Ka Dorbar Shnong Thangsning ha Khasi Palei ka la ïoh ban plie ïa artylli ki surok shnong kumjuh ruh ïa ka jaka pynlang um ïa kaba la mang skim da u MLA ka thaiñ Bah Banteidor Lyngdoh uba dei ruh u Myntri ka jylla ba dei peit ïa ka tnat Agriculture bad ka Sport. Haba kheiñ kyllum lang ka lynter jong kine ki artylli ki surok kiba la pyntrei lyngba ka skim DMF ka la poi sha ka 4 kilometer ha kaba kawei ka dei na ka dong madan Thangsning bad kawei pat ka dei ha ka dong Mawshayong kaba pynïasoh artat sha ka jaka pynlang um. U Bah Banteidor u la leit ruh ban jurip ïa ki jingtreikam kiba dang ïaid shakhmat ha kane ka shnong. Kine ki surok ba thymmai ha ki dong jong kane ka shnong kiba la pynsuk ïa ka leit ka wan ki paidbah nongshong shnong, hynrei kaba pynsngewkhia pat ka long ba ki don ki kontraktor kiba ïoh ïa ki work order kim pat sdang satia ban trei noh ïa ka surok ha kane ka constituency. Haba kren lyngkot ha katei ka jingïalang ban plie ïa ka surok ha madan Thangsning, une u MLA u la kyntu ïa ki kontraktor kiba ïoh work order ban shna ïa ki surok ban sdang trei noh ïa ki ha ki katto katne ki jaka ha constituency khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa ki paidbah. Ha kaba ïadei bad ka jaka pynlang um, u la ong kane ka jaka pynlang um ka don ha ka jaka ba itynnad bha kum ka shnong hi ka lah ban pynwandur ïa kum kawei ka jaka jngohkai pyrthei. Kane ka long shi bynta namar ba ngi i shisha ïa ka jingdonkam ha kane ka shnong. Khamtam ka lynti syngkien, nga ong phi ba ki nongrep ki jong ngi sha kane ka jaka rep ban leit ban wan ka long kaba eh haduh katta katta. Te dei na kata ka daw ba ïa kane ka skim ngi da pynrung khnang sha kine namar ba kan dei shi bynta ka jingmyntoi jong ki nongshong shnong bad ha kajuh ka por kane ka check dam pat ka dei kawei kaba ngi la pyrkhat la slem bha. Namar ha kajuh ka por ngan ïathuh ïa phi kane kan long ba promote ïa ka tourism khyndiat. Namar kane ka dam ngan ïathuh ïa phi ka dei kaba ngi pyrkhat ong phi kumba nga ong mynne. Ka dei ka jaka kaba itynnad haduh katta katta, hynrei lada ngi shu ïeh kumne ngi ong kan ym poi shano shano. Te to ngin ïa pyrshang pyrshang da ine i skim barit mynta. Te hynrei da wan pat mynta ngan ïathuh ïa phi hadien ba ki la trei kine ki pyni nga la lyngngoh ba kata ka jingtrei pat la long ba palat ïa ka jingai skim ruh. Kata dei ba sngewtynnat ngan ïathuh ïa phi. Bad kane ka surok kumba phi i kumne na lyngba kane ka DMF fund kaba ngi la ïoh bad kumjuh ïa kane ka check dam ruh ngi la pynrung lang, ai trei lang na ka liang ka bor shnong ruh ban pyndep ïa kane. Nga sngew ban ai khublei khamtam ïa ka dorbar shnong, ka jingïalang jong sordar, executive member jong ka shnong kiba la ïatrei shitom bad kumne ka long mynta dei lyngba ka jingtrei shitom jong ki. Lada nga ai skim lada ym lah ban pyndep ban pyntrei hok ïa ka kam kan ym long kumne ba long mynta shi. Phi i ka lynti ka syngkien, phi i kane ka check dam bad kane ka check dam ba nga da kwah ka long ban promote, ka long ba ngi nang lah kumno ban wanrah pat ïa ki lad lynti ban promote ïa ka tourism kawei, ka long ba kane ka jaka ka long ba itynnad haduh katta katta. Bad ha kajuh ka por ruh ngan ïathuh ïa phi kan long shisha ka jingkyrkhu pat ïa ka shnong ka thaw. Te nga sngew ban pynpaw ïa ka jingsngew, ïa ka jinglakloi jong i ba don burom jong ngi ban ai kane ka surok, ban ai ïa kane ka check dam, ban pynlang ban pynneh ïa kane ka um ba ki nongshong shnong kin wan sha kane ka jaka ban pynsuk. Na ka liang jong ngi kum ka shnong ngi pynpaw ka jingsngew haduh katta katta ïa i MLA ba don burom jong ngi. Ngi kum ka shnong ngi don ka jingkyrmen lyngba ka jingdon jong i MLA kan nang kiew irat ka shnong ka thaw bad ka imlang sahlang jong ngi bad ka jingdon ryngkat ka jingtreilang jong ngi ryngkat bad ki executive committee jong ka shnong, ryngkat bad ki rangbah dong bad kyrpang u secretary jong ka shnong uba la aiti met bad mynsiem ban treilang na ka bynta ka bha ka miat ha kaba ïadei bad ka shnong ka thaw jong ngi. Te tang shi kyntien na ka liang jong ngi kum ka shnong ngi ai khublei kyrpang haduh katta katta ïa i MLA ba don burom jong ngi iba la kner ïa kane ka kti ban pynbit ban pynbiang ïa ngi kum ka shnong na ka bynta ka bha ka miat jong ka imlang sahlang jong ngi.